Katma ka bajur ha pedeng ileno Hamas bat ke Israel kumban spen kan mau ha ka nyutering bakan dit kan san ki ileno Hamas ki lawan ban hiar tma ya ka Israel ha ka badang step ngam om semladon ba poi mudur Henry daki hajar ngut ki ileno Hamas ki lawan ban rung sya ki benta jong ka Israel bat ban penyap ru napang kat ya ki bayo wat la ki pai ba ki la persyang ban pet ban lajim na ka kti jong ki ileno Hamas Henry haki tang suloi bak hlanbor jong kileno Hamas kipat ba kila syuklon yap Henry hadin si benai ba katma kabajur kabalai kun hapdeng jong kileno Hamas bat ka Israel isipai IDF jong ka Israel kila ther teng ya ka Gaza hadu ba kileno Hamas kila jam khnam kat hadu menta kani katma kadang yaine bat kidang ya ther mar kliang wat la sibun kiseng leno kila persyang ban yarap ya ka Hamas Henry kim semlanut pat ban penpau persya peleng ba kila le kumta don na kiwi kiri kibala kersan ya ka jingle jong kileno Hamas bat ka bayarap ru banter daki namding sya kibenta jong ka Israel Henry ila shooter tang ban pendep rukom namar kimnut ban yele persya bat ka Israel nama ka jingdon jong ka Amerika kabala ban kersan ya ka Israel hakar kom ka babyang daki benta jong ki tiartma lani daki sipai ru kumju ban hiartma ya kibala le nokong kileno Hamas menta ki sipai IDF kila ther teng ha kawai na kabenta ka balong kum uklong snam jong kileno Hamas ka badai ka jaka trei kam jong kileno Hamas bat ka balong ru kawai na ki jaka kabala ban bu ya ki tiartma bat penyai ru ya ki tuar network na ka Shifa hospital kaba ki sipai IDF menta kidang yele ban rung sya kedai ka jaka ka Shifa hospital kadai kawai na ki hospital ba kileno kipendon kam banbu ya ki tirtma bat penlong kum ke office na ka benta ban pendep ya ki kam sunar jongki ka Israel kum ban spen kan mau kala pen sai biang halor ka jingjia nadu ka nyeuterik ubnai Oktober aracar arplai kala pen kan mau baladon haswa ya ka jing pentim sya ki pai ba nong song snong jong kari Israel bat sabaro ki pai ba ki kwa ban sngo ya kani ke kubor ba kaladon ka jing pen bena ba kinong Israel ha ka nyuterik balawan hiartma da kileno Hamas kila yap hadu kumba khat saus pangun Henry na kaliang unong aitin jong ka Israel hadin ba ula pentip biang menta bat lapet beniap ha ya ka jingja jong kibriu na ka ri jong ki la pentip ba ha ka tei ka nyuterik kileno Hamas kila yo ban peniap ya kibriu tang kumba khat ars pangun kani ka kubor kadai ka basai bat ka balayit sani ba ya ka jingyap jong kinong Israel hadin ba ka Israel kalapan bena ya ka jinghiar tma persya ya kileno Hamas kala ya hadu sau ka arsngi kata ka bamut la sibna hitam ka jingne jong ka jing yesiat jong kileno Hamas bat ka Israel bat kisipai IDF jong ka Israel pan kilayam lais pa nyu pa arngun kat hadu kini kisngi bamenta nadu ka sngi ba kileno Hamas kilawan ban hiar tma kan san kendit ya ka Israel lai turu ba menin ka sngi kat ba kisipai IDF kidang tur sya ka Shifa hospital bat kilalap ya kuai kamet yap jong kariu kentai hajan jong ka tei ka Shifa hospital ka badai ka briu jong ka Israel kat ba sipai IDF jong ka Israel idang penlong ya ka jingkhanra hapo Shifa hospital ulapan bena ba ka Israel kalayo ban kni no bat ban sarlut ya ki benta jong ka Western Gaza City kat ba menta kidang penlong ya kata ka jingkhanra ha Shifa hospital bat kalong ru ka badon kamtam namar kisipai IDF jong ka Israel kila suba ba katei ka jaka kadai ka klong snam jong kileno Hamas bat ha ka jingkhanra kila lapru ya sibun ki tma ha kadai ka hospital bat kham tam ba kila lam ya ka tunnel ka badai ka balala ban penyeso ya ki tunnel sabaro ki benta ki badon hapo Gaza City bat na katei ka tunnel ka badon hapo jong katei ka hospital kala long ru ka klong snam na ka benta jong kileno Hamas ki sipai IDF jong ka Israel kila pentip ru ba kilayo ban penyap no ya u leno Hamas ubadon kti ha ka ban penyai lengkhuj ya ka wei kriu kenthei ha ka por badang sedang sen ka jinghiar tma jong kileno Hamas ya kari Israel lai thu syusuru ba ka tei ka hospital ka badon hapo Gaza kadai ka hospital ka blah hedu bat ka balasinaru nadu kipor jong ka sorkar phreng ha ka tei ka hospital ba hedu ladon kumbasan spangut ki doktor bat ka tei ka hospital kabadon hapo Gaza kajuyo barbor ya ka jinghikai na ki doktor jong ka Israel ha ka ban hikai pentibit yaki ha ki bubun kiliang kham tam lele ya ka jinghikai ban surgery Di kumta ki doktor jong ka Israel kitip ha
ya ke ke badon hapo jong kate ke hospital. Bat kitip ba ke ke badon hapo jong kate ke hospital. Bat kidon jing yedei bat no. Nomar ki leno Hamas kila pendon kam ya kate ke hospital. Da ka ba pendon kam ya ki ward bandrung sapo ki tonel ki bedon sya ka benta jong kate ke hospital. Saudong jong kate ke hospital kila sina ya ka tonel. Bat ya ki benta jong ke krum kate ke hospital. Ki leno Hamas kila pendon kam bandrung sapo jong kate ke tonel. Na ki ward ki badon ha kani ke hospital. La ong susu ba ki leno Hamas kila pendon kam ya kate ke tonel ha ban bu ya ki tirtma. Bat ban penlong ru kum ka kuman station. Ha kaplan kabala slam ba ki leno Hamas kila sina ya ki tonel ban penpoi ban penlong ru ya ka jakarung bat jakami ha kate ke hospital. Namar kaplan ko jongki kadai baik na ka benta ban yakun ya katma. Namar kila tim ba en omdon kanu kari kabaki leno Hamas kila hertma persya kan bom ya ki hospital. Namar ba ki wei kiri kintip ya ki hospital kum kajaka ajing sumar ya kiri ba. Bat ki leno Hamas ki don jingkermen ban kin job ya katma. Namar kin biang kajakari ha ki benta ba sapo jong ki hospital. Kajing salak jong ki leno Hamas kalalong si bapalan. Namar ki sipai IDF jong ka Israel kila itu menta bala lais ngi ha kajing kenra ya kate ke hospital. Ilalap ya ki leno Hamas baki don ha ki kamra jong ki doktor bat ki balariam doktor yalade. Henry kilalapan ya ki dur jong ki bala syara bor ha ka laptop jong ki te ki doktor ki badon hapo jong kate ke hospital. Bat ha kate ke jing khenra laong susu baki lalap ru ya ki briu ki badon hapo jong kate ke hospital. Bakadon ya kasan jong ki leno Hamas. Ki sipai IDF jong ka Israel hapdeng ke jing khenra ya kate ke hospital. Henry ki klem pentut ya ki nongpang. Bat kilapa ya ki marbam mardi ha kaban yarap ya ki briu ki bathia ha kate ke hospital. Bat kilapan kenria ya ki nongpang na kawai ke kamera sya kawai pat ke kamera kenang bakan nom don jingtut ya kayat kayeng jong ki sipai IDF jong ka Israel kila don menta kumba sispa angut hapo jong kate ke hospital. Na kabenta ka jing kenra bat ke jing yit bnia hapo jong kate ke hospital. Bat ke jing kenra ya kate ke hospital kadang ya chikman. Bat ke jing pendon kam jong ki leno Hamas ya ki jaka bala pendon kam da kiri ba. Kala pen kelalong ya ki sipai jong ka IDF bakin hertma ya ki refugee kam ya ki school bat ya ki hospital rukumju. Menta baro kiri jong ka pertei ki dang penca ya la ki skor bat ya la ki kmat ban pej hala ki mobai balanu kan yo ya ka khubor ka jing job jong kari Israel. Henry don ru ki katu kat ne kiri ki bakwa man yo i ya ka jing job jong ki leno Hamas. Hatu mapi ki paj ba bat kinong song snong jong kari India kamtam hapo Meghalaya ki basmu thu ban sap ya kani ke video ki don kentin ayu ban ong pila ban komen hapo jong kani ke video kublai sibun in sai sempat hakiwe ki video.